Ke WhatsApp group kabala tip kum kasur upat ba mau that rashan hakasingi sajan RQR tarik urisau hajar RQR kala yo ban kener kti ban let ajing yarap ya ka wen kilong yeng hapok kasnong mariau kabala sha bamdu hakading ya ka yeng shong jengki kabala ja hakasingi ningkong menta katayo balala kani ka WhatsApp group kala yo ban let chakate kalong yeng da kaba kala ai ka jing yarap de kityar ki jan bat kum juru da ka song pisa kum ka jing yarap lam halor kani ka jingja haba ajing kran nakalyang usam la shambor langren uwe na kidekhat badan hapo ka group ulapan pau baka jing ajing yarap ba no senyang syakate ka longgeng kadai tang ka barit banyan jor pat ka jing du no ya ka yeng baki syong rengkat ba ki jing dan jing baro Henry wala ide ibarit ru kanong ka jing yarap ka bakraw hakum kani ka por nak benta kate ka longgeng nakalyang jung u lai kuble kerpang ya baro ki baladon kti ban snok kti lam halor kani ka jingja ya kani ka longgeng kani ka group kena kadang kejong ni kum ki katu kan ni ngut ki dukhat jong kani ka group ki badon mentah kani ka group ni sngo ya ka ban ai ka jing kublai ka kerpang kamtam ya kitu ki kti ki belano bari badan mentah na ka ban penpoi ya unis nyang hoj ni sutu ba usenyang ubangi wan ya ka ban ra kani ka long yin jong ini kong kamde le se ka ba he hari ide tang kum kadak ka bangi na kadang jong kum ki pai ba ni kwa ya ka ban don kti lang ha kani ka yeng bat kamtam ha ka bede bat kani ka jinja ni jongi kum ka group hi borok kawai ngimdon aa ndrengi pha ka jinduai ka jingkar khu kerdo ban ngi pha ro chepi kong ba pinang yo ya ka mer ka pokoi bakya ba pinang yo ya ka ban nang thau thamai byang ya ka jing em namar kani kamde le se ka jingle jongno re kumbang ong ipimta ba ki jinja ki bakum kini kila ban jia na ka wei ka jaka ban na wei ka por chakui ka por tele se ka dai ka jing bu renti ka jong blai ba ka plan ka jong blai se ngam la bertep ya ta te ngi pediang baik ya ka ka ba la jia te kum kadak na ka dang jong ngim don ngim dai ki amali ngim dai ki MDC ngim dai ki ring dai tang ki riu pai ba ki ba ya kit lengkor ha ka bede ba kam jong pai ba hapok ka sur jong pai ba ngi don sibut ba ki sardar senang yedan lang hane ki riurang ba jong ke senang yedan lang ne ki sardar jong ki senang ki ba pher ki noi lam niam ki ba pher ki riu madan ki bun ba po ne group leng ba ka jing ya nok tilang ke jong ki ka penlak yang ni bani lak ban wan poi ne ke yin ke jong phi nak senyang nak kamta ka jongki nak kalang ka grup ko mangalong na dum ne idon ro ine Indonesia ni ban kalang jongi kum ki katu kan ni ki khot jong grup ki boleh don kti nak kamta ban penmi yo ne senyang tingi sngo ban ka pat re ki kong suba ban sim kan ni ka Indonesia nak kamta ka jongki ta ku boleh sibun ni pi baro nganget ba boleh try kan ran nong thau baro pat kamtam ya ka wei pa ka wei ka khot bat yo wei pat wei u khot badon hapok ka sur jong motarsan bangim dei ban nok mensim ndai da ka ji tari lang jangi nila ya ka ban nang yarap om tang ya ka yin jong ni kong hapok hang ne hang sinong mario hanrei kamtam haki wei pat ki sinong ki bahap hapok putusam jong ka motarsan ka jongi khoblai sibun ublai ungkar khu ye phi